kulish unifuro akan ka step ko ba pernah jong snem ubat thmai arja rapsan tentang la pendep nreu kilometer ban praktis mare hunde snem thmai adon ka wi temu ban le khamha kono kam la ya jong mare ne de kono kono aku ban le youtube ne kam ko train ne kono kono te ngan persangi ban ai commitment ko bha te ka wish nam ta ka jong phiru wa phen le kum ju hi ben tresitom ba phen yo so ba bha la da tresitom phen yo be snem thmai ko ta arja rapsan te ngasim ya kane kalat ban ai kuble snem thmai ya baro ki subscriber wat ki viewers ki bala support yang anak kapor te hunde snem thmai nga wish ya phi baro ba penang le bha ki kam ki jam ki jong phi ba penang ai pen kre ba ira de ki ba apply kam ne la ka de ki ba hakano na kam ki ba tho exam ne kino exam stand ka 12 kino exam university euro penang ai le bha ai tristom te kini ki ba thap kam pule ro kina ai practice bha ade usnam thmai jan te phaban tukhi sisa 3 minute ra 3 minute pinyo be ja kata ka ba pila thumu sisa te la da fi fil ru pim de re ban ki ba pren persang kat barang don kapor kat badon kalat persang ba pin sayo ba de re ban du men sem bele ai ba unde snem thmai long snem uba kemen nam ta jong phi pinyo ro kamet ka ba koi ka ba khia oj sai sin pat kuble shbun vila support yang na du basjang ha du menta ngala poe du kat ne te na kaling jong ngaro kat ka bangla kat bangla por ngan persang ban yarap ngan persang kat kum gajing la ka bor ka jonga oj ngamla re ban penhun lot ya baro ngatip ya kata marba kindon ba ki ba abja kindon ba ki ein re na kaling jong ngan ka persang he kat bala kat ka jingla ka jonga ban yarap ban ai ka jing tip non ki por mangamla re marba amde re ba kan tangka kawe kam ngan le hap le bat kawe te ngamla re ban penlet bitang kawe te tang ba kat mangala ei ngan le hiban yarap te ki bala yo jing yarap ro kalong ka jing bahan am ta ka jong ki bat ngar ngah kemen mangala ban yo ban yarap ya ki ba kila yo kam ka jam nam ta ka yo jong ki te nang ye tristom kine ki ba ki om pat yo ki barang sedang nang ye tristom wat nom du jing kermen na be la de ka jing la kai ne la de ka ban wat kam na de ka jing pule na ha kono kono ru pinyo be yu so la da si tristom pat fi le hok mde re ban kwa yo da ka bom de da ka hok te kitu ki ba don sisa ka ta ka jing thu ko sisa te ye tristom pinyo be te ta ka nei bye